To hagini ke por ngadon pat ia kaban wanra biang sepi ia kaban penkut no ia kini ke jing hikai ke baya dai bat ki nyau teli ki balang da kabanga kwa ngan penkut biang dagani ka balang kabangi lai keren la arpat menta ke baya dai bat ka balang halau dikaya naka jing pudi bible jonga ngasham bagani ke balang kadon sibun ki khubor bat kidon ki iki ba ngidon kamban ngap bat ban shashkor nama ngalapen pi ia ke jinglang jong ni ke balang na do sedang ba ni ke balang ke dai ke badan ga jaka ke bakham dan spa don pau komot ke ni ke nong ba laudi kaya ke dai ke shnong ke ba ke kipriu ki khamru spa ki dai ki bapen mi ia ka jing ki marpo khandau kum siar ke rupa nang ta de ki dai ki ba mau ki bapen mi ia ka ni ka wool industry nang ta ki degi bapen mi sai wol sibon ngamot banong nang ta de ki degi bapen mi ru ia kini ki kinja dawai ki kinja jing sle ki kinja jing ta ki bobon te dei na ta daw habo jisu ukraine ni ga balang ukraine ga rukom jong ga jinglong jong ki wan ra cha ga bagan jaman sim ya ka bangala pen i phi ba ga ni ga balang hadin bo jisu la ukraine ni ga balang hali laudikaya uong hagala nong ka balai na ga khot ka ba khan nyo uong na ba paong nga ka bariu bahabat nga lapen man spa tengam dan jing kedu eru bat pamtip pa mapha palong ka bala not khop bat ka jinjar sat bat ka duk ka matla bat ka lengkoi bat adin nang tu nga lapen i fi hagini gisni bau jisu wong hagad khot ka khat prang apen i boy pa ba pan tiet na nga ya ga ksiar ka bala prang haga ding Bapanda yo man spa bat ye gijan kup beli bapan yo kup ye ledi bat bagan pau kita ke jingle ran ke jingle khut jong pa bat ye ke jing slek khamat ban kelan ki khamat jong pa bapan yo i tengah lapen i ye kini ke lai teli ki tiar ki bau jisu u ong ye ni ke balang bagade ban thiet la ni ke ban yo nong trai bat habo kuren ye kini ke tien thiet pi ke tien thiet kamot ke badan ke dor kamot ban yo biang ye kini kan hap siu ke dor ke bahe ba tengah ko nganong fi uong thiet ia ke ksiar bala prang ga ding ni ga kren ga jingen ka ba ar ka ba nga kren hang ni ga long ba uong ia ga jan ko bali ba kan yo ko ila de ba kan om pau ka ga jingle ran jong ka ni ga kren chapang ka hok ko jong play bat ka balai ngala kren chapang ka ni ga jingkelan kmat la ni ga jingsle kmat bagan kelan ya la de ba kan yo imat ngala peni yepi naga bible bagani ka kren chapang umen sim ba khoi uba penshai lot ia ka jing em ka jingi baro iki khamal bagan jaman sim nak ta daw nga sa ong yepi bagani ka balang kadan shibon ba ki ba ngas ngol ngo habanga pulie temen tagas ni ni peteng biang ni ka jinglong jong ni ka balang naka ni ka khot ka bau jisu kren hadin bula de ong ni ki lightly ki tiar la ni ki ba u jisu la kren ka kren ka ksiar ya ka jan linen bat nang ta de ba de tu jingsle ndaw la de kren ni ong snga ba ong ka khat khat khanda ya ni nga kwa ngan kham kren man ga sngi ong kum ne kat ya ki ba nga i nga sneng bat nga sempan tu sngaw shir ham na margata batu kala ka ba man pikidan kini kiktian kiba bro lightly angni kide kiktian kiba koridor ba haga jing dai ba jing lawan sim bateng teng nangi puli ga bible ngi puli gum to ngi klam de yet benia klam na perkhat ba re hadin mga puli gani da ngala kran chu pipin sa so tho bakini kani ga balang kadan ki kiktian kiba koridor ba gi bo jisu kran fi inda la dep ongi ga to kiktian ong kat kiba na i fi kat ia kibanga i nga sneng bat nga sempat ia ga tanga ko ngan keren kendia ta gani por fi ka bible ka keren shai gani ga jing sneng sempat en kani ga ktien ka ba ong ia kibanga i nga sneng nga sempat nga ko apin da shai ba fi ki kime ki pa ha ba ki don ki khon ki ba ki da i shisha kime ki pa ha ba ki i shisha ki khon kim shu ai mon be kim shu ai be na mar ba fi e ti shu ai be ka ba ko em kim le em da
nga ma fi gi bla yelong kami long pangi e ki kon ni kwa ka do no jungi ka bangi dan barok long nam ta ki kon hare wat na dang itip ba ka don ka jing e ka ba hadu ka taro penban ngimla man chu ai lut kat ka bagi kwa namar ni kwa bagi kon jungi gen poi shaka ba dei la sha shi sni na ga daw habangi e hi ka banin kong ga dei ngisnen fi uji suang ne ong yaki banga e kat yaki banga e tang sneng fi kaman chu jing sempat kawan ga jing sneng fi ga jing sneng hoi nganom da kren e shiboni ni namar ba yo aslam handai ka jing sneng fi ka dei ka ktien ka ba kren mo ha ka ktien english uang I rebuke ka ba mut uang whom I love I rebuke ye kita ki banga nga ye ye kita nga sneng fi kani ka ba review kani ka ba sneng fi kadai ka ba kren ki ktien le sila ba no ki ktien ka ba kham e habang yo i ba ki le ka bam dai ki khon ki kren kham khor ni mai ki kren e ki teng teng ndai mala ka sni ndai ki ktien ki ba sni o dan ki kme ki pa ki khon ki khat ki mrat dan ki kme ki pa ki khon ki khat ka so dan teng ki khon ki khat ki mo ki khat mentale le nga yo sngo dan ki ba la khat tu kat ni por nga yo sngo dan ki kme ki pa khat ki khon unong to unong so no nong luti ki tien kamrat ki ong kamrat ro ki ong ki khon na ka daw ka ni ka kata kam ka tien sneng fi ka tien sneng ka dei ka ba ukpa la ni ka kme ki kran ki khon ki kran daga to no chong ka jingkit kri bat haba ki kran kamot ki kran tangi ka ba dei wat la ka kham e ada ki pen ibet bakim tiang fi ka ni ka tien sneng ka dei ka ba krawa ha ga jinglong brio la ne ha ga jinglong sen teng teng kidan ki kimi ki pa ki bam not man sneng ila ki jong ki kon ktin sneng gamot pi ai jing sneng sunda fi gani ktin ga ong sneng sneng gamot ka ba ong bet no kapen ngo si wat i gitu gi ba sneng ro haba ki le ki ka balong persha i jing ko jing ki kimi pa fi u play teng teng ngi usneng bara bo play usneng u play ba kren shisha mat ngani thu pi abo sneng ka kham e ka mo habo kuren ki jing long jungi re namar bau i na kata katao ngan pen i vi na ka bible kendiat kum ka jing mo ki khat bible ban ka shani kata ong kum ne pina puli na ka shithi shigi hebrew kala nong ka bakhat ar na ka khat ka ba tang ini puli na ka khat ka ba kat no tang ini puli na ka khat ka ban ri uang namar yau bau try u i usneng ba usumpat yau khon baro yau bau pudiang fi unum sneng yeki bom deki khon yeki bom i ru unum sneng fi kaktin sneng bat sempat kawan sho kaktin sneng adin ketala da ko ngo kawan sa kajing sempat bat uang ne uang day na ka benta kajing pun bahaya fi ba fi aisha u blay u le ye fi kum yeki khon namar unu tau khon yau bo kupajong u ju sneng sempat Handela da pilong klem ke jing sneng sempat na ke babaro kilong kinong yo bentar kum ta piru ki pilong ki khon pongka om ki khon khabrom fi kani ki tien ke dei ba ka besngot na ngan chup shai bi dia uang ublei ule epi komi ki khon namar uno tau khon yo bo kupa jong u ju sneng sempat lada pilong klem ke jing sneng sempat na ke babaro kilong kinong yo bentar desnga bai kata na ka babaro kilong kinong yo bentar Hidon ki jingi kai ki bangi osngawa gini gisni ba ki ong ba. Ublei jukwa shu ban senang ban sempat ini ngila dan ha jing ai ina ta daw nyemi kan do shu ki ba e ha jing ublei kwa shu ta. Na khwa na pi ublei klam kala ublei do ku pa jingi ba bane. Uba iye jingi ukwa ban senang ni. Uang ne ule ngi kum ki khon na ka babaro ngi long ki nong yo benta. Yo benta kamot na kita ki jing senang ni de bane yo benta lang baro. Ndai wei unyai yo wei klem sneng shu ai man be yo wei pada sneng kam dei kam ta na kwangan pani pinang ni snga buang na ka babaro kilong kinong yo ta kum ta pilong ki lada kum ta pilong ki khon pongkan dei om ki khon khaburam lada pidei lada phim dei kpa yo play de pidei khon pongka ibe shu yo be kum to shu mi kum to klem tip kme klem tip kpa klem tip mo shu kha kum to klem tip ba dei na ka ta nga kwangan ong fi ni ka por kan ma ngi de tip yo kpa
Bat la da pida tip yu pa ublay usneng. Usempat. Ukpa usempat usneng bagi kuan. Te ublay ni ka balang halau di kaya. Ya ki bangai abo kuren kum ni wang ya ki bangai ngasotan di kata ketian. Uji suwala da ukram rekomen ni ka balang penbana ya ni ka balang. Wang kat ya ki bangai ngasneng ban ngasempat. Tengah kuat ba pinumpoi hadu ka jing sempat. Namal ka jing sempat ka de ka bakam pe wang kum lo wang na lor ka ni ngi la judan kita ki kapa ka do jangi ki kapa aga do jangi ban sang sempat ngi ban ngi la juburam ki atong ina kham long shibo na po pa gi mun sim jangi ba banim na mar ki shi shatang kan ya ki sngi ki sneng sempat ngi kat ba ki ibet makin rai mangi khnang ngi ka ban pen toy rai ma u khnang ngi ka ban pen toy ngi bang ni yo bentana ga jing kho jong tiga jing senang sempat berokam imat mentah bakalang ko kemen rei ka basnosi ben ban nadien ka penmi uso besuk na kita ki bala trei maka uso ka hoke fi igane gade ka ktien ka bau jisu krane ne ka bala uang ya kita ki banga ngasneng bat ngasempat tala da fi shakri yo blai da fi yakendu yagi jing senang bat jing sempat no try wala no ben siam yo iba blai blai fi kan mau kita ketian haba pisha igijing snang igijing sempan wale klek bau play u igijing em ka chafi tang ini pe chu shuang ne kini ki ketian ki ba kodor ki bau jisu wang kum ne singap amang anda puli wang aga shi kitab jing pen pal nong ba lai ka kat kandangan puli wang kat ia ki banga ngasneng bat ngasempat tong ala de pen shai kin dia de kata wang tus ngau shirham namar kata bat tu kela kabamut artali gini kitian tus ngau shirham kada kitian kaba sngot nat palat kata balai piti bu jisu ong ini kitian tus ngau shirham namar kata tu kela kabamut ba da pipek ba gini kabalang kada ka bisus ai tinggalak kena ni gini jing saat kada ba kani kabalang ka pejaru shit ru ong no yap jina mesim ru mi ban shit ham na ka bentau trai ne ban im ke jina mesim ru shu ya biang meng tu shulong ru kom long niao tu ji so ni din bula de krani ni kitien baro usa ong ni kitien tu ngau shir ham na mar kata bat tu kala ka bamat kamot yo biang ni kata jing shir ham lada fi mut ban ya chikmat uji so ong ni ka balang yo biang ini ke jing shir ham tu ngau shir ham shirham igane shirham na kabanta jonga ong tra shirham an shakri na mga musutanal pin shakri tang karu kombrio no ta dawang tus ngau shirham fi nga wali ngau yang an keren biang kandiat igane habau jisu ong tus ngau shirham na magata tu kala ka bomut ba kani ga balang tangani ko ka kam kan ne ba ta kalong kan le hai biang shekata ga jinglong men siam ga basdang ya kaban shirham biang ni kaban dan biang ka ding ka jong sim jong play ban biang ngan keren ka kom jong in ta fi kidan ki por ngam pen ram ni no ro na mga tip kani gede be pala kani gede be fi nda fi la shakri yo play ka por bidang sedang shakri kum tu ka ne por ka tu ka ne snam ka tu ka jing shirham ka dan ka jing yom jong wei po wei bla ma shisha yo to but ndakila shakri kajing lawan sim ko jong tu priu kahyar nama balai kiwan gitu gijo kijing long ba bangala pani fi na ni ka balang but kam de ka besukro dan ki priu ka bang le kum no ban penne ki jing shirham hal ki jing shakri play ni bagan im bagan long bai kum tu kum bagan long pol basdang kam de ka besuk ka ta ka be ta nama nda haba pila roi nda pila biang da ba pila shakri slam teng da skap iktin ke jong blay na ki priu ru ki priu ki ba kren ru sngo ba kini ki basngap sngo ba kila tip lut na ka daw ka juice ka ju ba nang ta de na snap iktin ke jong le ka juice ka ju teng da yalam ting ruai ka juice ka ju nang ta da yalam ju sang yalam kum juice ten ya sngo shir ham kum no na ka daw habau jisu kurane ka ni ka jing shir ham wa tu sngo shir ham na mar ka tabat to la ka ba man fi ka ni ka ba onkel la ka ba man ka man pai biang shi ka tu ka jing le ka ba nang ko wadi ka balang hai sa suang haba ka yap tu ka jing e ka ba nang ko wang le biang itu ka jing le ka ba nang ko kamut ka jing shir ham kan wan na fi le biang ki jing le ka ba nang ko te to ngan pen e fi ka jing le ka ba nang ko ka de ka ban pen ne ka jing shir ham kan ong fi ka ba nang ko
kada hi ga jing duai pihak ban rung biang si ga jing duai ga jing duai ro kam dai ga to ga shi duai I kam to ndai ga dai ka ba pida wat ga jing pen slek ga jong play ba pida chau mat pida yam pida pai do no si sin ba play pen me biang ga ding ga jong o ga jing em jong pi ba pin yo I ka ta khen ga wan ra ga jing shakri play shak jing shiram dan ki banget ki ba pli ki dan pa ga jing e mata nda ba kilas dang da ga jing shiram ki poi shi ga jing long niam shi ga jing long kom ka long kum jo ki thai ba teng teng gim ban si ga ban ya mare chne ban mare stai ban wat ik ba kham im tanga kwa ga nong fi ni ga po teng teng ki sha mai ki sha kren teng teng ki sha khang teng teng ki tu ki ba sha ki ba kham ru kem so tho ile de ba ki tu ki brio ki la pa ja ba ki kwa ban yo ga ding ki kwa ban yo ga jing shiram kwa ban yo tin jong play ga ba im kata ka de jing kwa jong ki brio tenang dang ta daw tungin kala ka ba mat bangin dan ki jing shiram pi ga ne ga de ga ba play khat ye ne ga ba la ngalo dikaya baru beliau kuran yang ingin taruh. Tungin yo biang ini ke jing kelak bomot. Tungin yo biang ini ke jing sirham dah ke bangi kelak bomot bomot banau. Ai bagi jing sirham kandai kaba me akan anot cungi. Bangin dan ngilong passionate yo play ngin dan ke zeal ngin dan ke kata ke jing iet ke bersisa kata ke jing sirham ke bersisa nam kau try. Bah pedeng jong ke jing pinyo I ke beri ke jing sirham wat pedeng jong ke jing kin job bet kin shakri bet yo play wat apa deng jong jing le ka jing shir ham ka dai ka badan kam tam me ka jing em jong bang ai to na fi pek bahai ni ka balang u ong kam ne to snow shir ham na ka ta to ka la ka mamat fi ni ka jing ka la ka mamat ka ba ukran ni ka balang ka dai ka badan ka ba ngan pen shai fi na mangan connect bet ka khat ka ba arpo na maru ji su ukran kumta hang ni u khat ni ka balang bakan ka la ka mamat Pi teng teng kidan ki brio ki berkhat ba nang ila ya trei kam balang nang ila ya dan po balang nang ila ya shakri ngim dan kam su ki jingla ka ba mat kata ka de ka ba matam kata ka de ka ba tieng ha ka jing shakri plai ka de ka ba ka ba da tieng kata ka bangan su ong no ka de ka ba ngo maru bangan berkhat kata namar ladang keren bet hi u brio undang la shakri islami de ben ngo hona ka to jinglang ka jo shi jo Lalau sulang mai kum to upoi biang sige jinglang do sige jinglang niam sige jinglang perthei no. Tingi dan kamban kelah ka bamat. Kajing kelah ka bamat ka bau jiskus kren ka kren Jepang. Kajing kelah ka bamat jong gini banget dang ne. Pi gini banget ni gini bala nget ki bala syakri ki ada nak ni ka bala ngalau di kaya. Kidan kamban kelah ka bamat. Pini na takadaw gini isngi dan kamban hikai ki brio. Begini yo amat ke jing kelah ke jing kata ka bathamai ke jong play begini yo ke jing kelah ka bamat. Kajing kelah ka bamat ke jong banget ke dai ka dan kam kata kata. Kekeren siapa ke jinglang mensiam kaba haba fiyo iya kaba mdai fi kata ka dega banga maju ngolungo ik brio ba kham tam le lein dang ya poi shi ka dan jong jinglang nong yalam ka jingla kaba mut kala sitam bahangi ni ngim tre de ban snap ya ka e ka bo play kuran ngim tre wat e ka ban kala kaba mut lang bat ki pat ba aga jing seng teng teng is ngo ba mangi mde shu ban kala mut kum nongin kala mut ngi nong yalam teng teng i khat kala mut tangi ki wei yala dingim tre ngakwa kalong fi ka jingla mut ka de ya baro wat mangi ki balong lo yalam ni hapan kala ka mut malang ka por haji sa de mangi ban kala mut malang ka por na mala nangi bakla mangi in bakla lo di mangi baro bala nangi ngim dan kita ka jing e kita ka jing shirham ka shisha i try ka yap lot ka jing lam sim jogi mangi baro ba dan po jong ka jing shakri te ka jing la ka bomot ka banga kren ka dei ya baro ka kren na du ginong yalam hadu ki pai ba mangi de bandan ka por ka bangin yet ila dia bang kalam mut ngi dan ka por ka bangi dan ka jing ban pek bahaya da dia mau ban yet bahaya da dia atau ka piang ne em ni jing sikri atau ngi sia piang ne em kum ni atau ka long ne em kene ngi de ban yet e kata pi teng teng ki priu kim ju yet e kata ngayo ina ka bible ki priu jong play propor ki de ki yet ila dia Wat kadu Jesus Christ ule chiki jing duai kambo andai ba uduai uyet yala di upet yala di ba yo don ka bam dai yo don ka bakla ngilap na ka Bible ba na pipuli ba hai ka Bible pilap aga kitin ka jong play wat yo David pilap malang ka por uduai gitu ko try yet yang aten jo yang la da kadan galanti hanga ka ba man yalam yang try galanti ka ba bam ko ta ka dai ka kom duai ka jong usim David ubrio ba shakri shisha yo play ba ngakwa akan ka por ba pin split jing mot ngap hai kata Nama kata kadi ke bedan kam tama ke jing im jingi bangin kela ka bomot bangin yat baru play ke jing kela bomot ke keren ke download ke besngorit kela bomot lagi jing sarong kela bomot lagi ke jing long mau ke jing sngo meng ke jing sngo biang gitu bar kau ingin kela ka bomot
ko mungkin nong elam lelengi dan ka bahai kata bangin hiar ke kerdan jong ke jing snauret ke jing em kede ke bekodor pi ke jing kelama mot kede ke ba pipai ke jaka jong ke jing snauret ke mon iu pitem ladangan keren bet uba snauret udai uba priang ya ke jing syai kai teng teng da pila pai ke jing shekri play ke bala kham slam teng teng da pila don de ke bon slam dapat i gijing bakla pim treasure ban piang ban pidong atat kum no ni ni badang long pen i nga bala san nga bala ka kata kam de ban don na gijing em jingi pia bo jisu khat ini ga balang ong ya ki banga i ek ngesneng ban ngesempat na magata tos no shirham bat tu kala ka ba mot na ka dawngan kirpa ti pi gi bayo snow ni gijing kren janga na da pi kwa hi ba gijing lam sim jo pi kan im pi hap ban kala ka ba mot ban kala ba mot ban shahi kai ban mau ban priang ke correction ani ke jipen bet jongki weipan ki badan shisha ga do no ban bet ngi ban yo i ba hang ta pleng ke de shisha bangi bakla ma teng teng gum ki bring mi ilot dala de la de tengi dan ka ban kala ka bomot di kata kala bomot ka mot ngi de ban priang ke e ke bom men sim jo blai kuran ngi ke e ke baki priu ki kuran ngi ke e ke baki no yalam jingi ki pen ngi ha ban priang kata kata ka de ke jingla men sim ka ba ublai kwa na ke jing em jingi ke ketien kala ka bomot e ke bangai ke de kata to ndala dep ye gani wong to snow shirham na magata ba to kala ka bomot ndala dep wong kamlo ang hakmi ngayang na ga jing khang ban ngati na daw no no unyo snow ga kitien jaga ban un ple ga jing khang an wan rung shapo ha u ban ngani khawai men lambat u ban ma u lambat nga ju perkhat ye gani ga khot aslam la lendet do ye gani na mar balai la lendet ndala ya lap tu ki priyo ndala kren penkut ye jing kren kan ye ga khot ka bangi shai penkut da ka ba ya lam ki priyo ken priang yu jisu ka no choki Hendrai kat kum ke jing tho jog ni ga balang ni laudi kaya ngal apen i fi na do sedang habau jisu ang khmi yang ga ching khang ba ngatian ai ka dai hi ga bakran chapang ka do no singi la ban penwan ta khendiat na shbanong teng teng ga sai sngo e ro i ga tan dangal atip i ga jing mut jog ni ga balang sngo e ro banong jisu yang khamat ka do no chopi long ka e ta namar ba na pi pek ye ga ni ka jing tho ni ka mat lo ang khmi yang ga jing khang ba ngatian ka mat kani ga kran ye ga to ga balang bau jisu uklem dan apa kamat uji sudan sebar hi uyang uang ayang aga jing khang kamat aga yeng ladang syukran be bapin sai long kumbu yang aga tu yeng mani tang ba ki long jiseng tang param ki mo udan sebar mo udan sebar bat uyang sebar kamat kani ga balang ka klem ailat yo jisu ang to apa ka klem ailat kamat uklem dei utrai ujisu unong penem joki ubala bandrung to apa dei maki be shikrin to apa ka spa kala rung to apa ka buram perthai kala rung to apa but ujisu usndala dep kene gani wang hakmi nga shiyang abar bat ngatiet dan mano bayu asngaw na makini brio ni apa mdan mas ngap shu igi kitien ujisu kuran mdan mas ngap shu igi ega buong kamu ula adon shabar finlap kata ka dei kitien ka ba ngakwa pin de shai ba fi dan kijing shakri khambon kiba lengba ke jing ya den ti jong arong nga snot ho igata kiba ujisu uklem yo lot ban long try to apo jing eseng ki long try ki pastor ki long try ki rang ba ki long try ki chairman ki secretary ki long try ma ki penia ik to balang ujisu dan shabar ma umyo korbar to apo ka constitution ka dei ganong penia ki anjongi ki bangi thau ki dei ganong penia ik to balang bat ngi shu duai gam to ngi khadi ji su tang abas dang ki committee dal adam yong yang na me habar ngi ne kren tang para mangi bat ngi sendong ktin to ngi kren khorang to ngi kren ki ai nang ta de ka rong sa politics ka rong sa ka jaj apo jing seng bat pin de pet nda kala long kum ta uji sum dan shu to apo la yang shabar bat ka bas ngausan ai la da pi per khat ye ga ta ga jing long ko trai wang hakmi nga yang ga jing khang bat ngatian lada unu ru uyo asngaw ga tien jonga ba un play ga jing kangan rong spot ngane khawai ba mo ulam bat nga
hau berkat baik kita ketin teng isa ong yo wei briong plige da no tu try ko aban rung supo nda pi berkat baik ni ke khot abang ikut ni aban skot ho kadai ya ke jingmot kani kadai ni ke balang lau di kaya bagani ke balang ka khlem tre pediang hadu menta malangan ong bon ba ki balang ha ka percaya sendan ki bau jisu khlem dan to po kalong je sengka pada maki ki arwa jisu ki adwa isu jisu ki mani jisu ki keren jepang jisu tambau jisu song sebar ban dau tiet ru khamboni dan bamios no babu ni bamios no tiet ru ki bun snam ban lu tiet kan no nan matre ple ina mal ba ki pani hat maki ne nan matre nan ba ailat u jisu ngakwa bangan ong fi ga ne ko por fitim nem ngi be shabar yu trai de ki jingle niam jingi ni be shabar yu trai de ki jing pani hat kam jingi ni be shabar yu trai de ki jing ya de ki jing pen pau ya ga do jingi ni be shabar yu trai wat de ga bangi pen mi igru kom tre kam ki balong kat kum gru kom per thei ta daw jisu hang ne de try jani ga balang ole ruai he is lord dan people ruai they try bo ole ruai they try number try aba ong try ga mo ulong try lo da baro bat nga kwa ga nong fi ga ni ga poru jisu ang khmi nga yang ga jing khang bat nga tiet as ko to nat yo try ba udang yang sa tiet ya ga ni ga balang alo di kaya ong khmi nga yang ga jing khang ba tiet ba tiet jing khang ngai Pilipin so tho lo pai ka taro ta de ka so kon so tho u ba tiet jing khang hi de ba na bar de ba na po u bi ban tiet jing khang bo mi sa bar u tiet na po on pli no ha pli re wong ngayang jing khang ba tiet ma udan sa bar ne pe ba yo fi le ching seng yo fi ai kam so ble ye sa ka kam jo ble fi rung ka ta ka jing seng ka ba ji sum da na po ta la u ji su da na to po kaya jimin toy ngin ni shakri kaya bo min toy tarai kaya bo min toy tarai ngin shakri play la daw jisum na po kala de kala lupa na du nang ni kala kut lupa bat ha ta ski ga khat do ngila tip lupa bangin poi shi beneng teng teng ya korbar ki kambalang kam niam jungi ya pe ang tu ya bun kamat ya ya le itang para mangi pa mtipi to jisu gum no te bodon chano te kum no so to ba nai pa dia kren le yo mun se mo kho nan ma tre pdiang hiru ban nga kwang anong fi ni ko por kani ke de jinglong ka bangi ngalang ban ongi pen so si palat yo play bala i kani ga balang na i baka klem u play hang ni ukren klem ai kano kono ro ko ba hai ni ka balang tang bau i udang nan ga jing wang kat e ki banga i nga sneng nga sampar ka udon jing i ni ka balang tang ba na pi pe ba hai ni ka balang pi pe ba hai ni ka balang ngayo i ba balai klem comment i ni ka balang ka ba ha ka daw ka dei bu don sabar na ya pi pet ba ni ka balang mu ji su don sabar u ya pe pelun ni ji seng ko arung malaga sni ba ki along ji seng de ki along jing duai ko ai ben ya don lang de ki pelong jing ruai ko ai ben ya ruai lang de ki kham tam le ni lang ji seng to ko ban don lang re dan matre pediang mano mano ro to apo ni kham buram mani ki brio ki ba mau ki ba don spa ben kerdan na martin teng ni ka balang kala long kum ta kala de ga ong dala de ngala ru ba ha ngala pen man spa ngam dan jing du ye ji suang pham tip phalang ko bala not khop ka kre du pha du phalang khoi ukran ki ta ki tiam phamat la ukran khor na mo don shabar ne nda don shabar fi utrai don shabar to khapan kren emet nama dan utrai u kwa ye ga benta ka ba pedeng u kwa ma u ban long u center jong ka jing pnia la ne u benta pedeng jong ka ta ka jing pnia ka jong ka kam ka jong play bar ba hagatu ga balang ni don kaman kren be yo jisu ni de ban mani jisu ni de ban pen kraw yo jisu christ ni de ban ai lat man si mo khoi ndai hagani ga balang ngan chu ong biang ni fi sa chi sian u jisu nga khmi nga ngan chu ong ba ne khmi nga chu yang nga jing ka nga yo sngo we jing tho se nga yo puli ne te nga yo sngo kan ma la slam ba ki ong u don we u mo we u kun cha black do yong bo mangi mo ubadang kena samla kwa palat ban shakri yo play it palat yo jesus christ kwa palat ban chi seng
Henry ndau le ching seng ule ha ke ching seng jong itu ki do li ba mangi mo ki pareng ki bali ba khamdan puram ha ke society ayo sngau maklanga puli ne slam mana do bangadang senang sikri la kumbalai pu slam chwa ngada sngau le ngor i kata ba new kna samla black no ni se yong ki negro samla ni mau new samla do yong ule jing seng ha ke jing seng jong itu ki ba de ki dole ki ba khamdan buram ki balong ki ba riu shai ha ke tu por no mut ban rung ki nong pania hang ni ki klem sha rung yu u na mar bo de yu do yong ki pe yu shba uni wat yu play kwa palat u angnot palat ban yo ban le chi seng rei ki be no yu shba na kin ma sa i ka jing tho ba u haban pet no ba u yang shba jong ka kin ro chak dop shi su ro u yam pai do no ba lu dwai try nga klem yo le chi seng nga kwa le chi seng nga kwa ngan uang haga ta ko don batia di u na me tok tok ban no pet u ya kan do you try Jesus Christ u ti di to na me uang wat yam uang namar yang ngaru ki klem sha ta ya po wat yo Jesus ki klem sha wat yam ngaru ngadan sabar lang bat me pi kata ka dei ka banga nga perkat la da ka dei ka basisha ka thap long kum tai haga ni ka bala uji song ini kena na yam na maria ngaru ki klem sarung support men yam le yu men da len te po men lab yenga ye kan do ban ngane ba na ta ka daw fin lab yu play war hagi ni gisni yu play fi me kan do shote je sang fi kan do shabar fi kan do shi ki jaka ki ba di kyat ki ba di drugs ba pile ya lab hang ta fin lab ji su hang ta da pin da yes lok pin da kren pin da le chi ki jaka ki ba ki priu ki em klumar le ye thu yu ji su hang ta fin yu i man sim jom play trai nama belai udan shabar umdan tu i mani umlap umdan por gitu ki kam niam jengi gitu ki jengi penia niam jengi ki jengi le dan buram jengi to umdan por kata udan shabar ba dei na kata kada nga kwa mata kisngi ba habang nga keren ni gani piaban so thu teng teng ya ka ma habang i puli ga bible ni habban da shai ga context jong ka e kani balai ong kum ta balai ong akmi nga yang ga jing khang ban nga tia namar ujisu uyang shabar jong ni ga balang baluang la dau nu yo sngau ye ga jing tia chonga la dau plenga ngan ro rai imat kani ga balang uklem ka klem play te dei na ka dau u jisu ni mo wang la da fi yo sngau fi play ngan ro rong da ga bor olin mot bo jisu dei ba klem ko ro ba long shule da ka bor kan ma yo try phim la ban chong jisun judan be ban na tar bangila lo ngim chuan be ya ban invite you pia ban nang ban welcome you pia ban nang ban play jing khang ban ong try ro teng teng ving ki bring ngim so tho um ta ni welcome ki bring ngim welcome you try ka kwa man ga sni tong in priang so ba yo try man la ka jing do non ka jing em ka jing ki yen sam ma ki balang ni jing Tengi long try one penyan me long try jong ni ka palang me long try jong ni ka jing shikri but pinyo I ka ta kan pen sngot na I ka jing shikri play ba kan pen long ka pa pediang mon akhmat jong try pe wong kum no wong how tau ba job ngan ai hu ban shong lem bat nga lor ka khet jong a kumba ngaru ngala job ban ngala shong lem bat pa jong a halor ka khet jong pi kani ka kren chapang ka bai no ka kren chapang ka bai no ka ba abang I shikri utrai kadang baik ke paino pada wang hau tahu bejo kamat kadang dani ke jingkar men ni ke bala dengan ni ke balang ke pediang ke jing senang sempat ke jong Jesus Christ bat la dengan ni ke balang ke yo snow ke kata ke ketien ke bau Jesus Christ kam bat ke kloi ke ban play ke ni ke jing sang brok we bat bikin ai lo di hau try o Jesus un yo rong ni ke balang bat un pelong ke jing kawai on ke Bible bat dalam dep wang ni ke ketien ha uta ubejo ngan ai hu un shong ga khet ke jonga ko ma ngar wala job nga shong ha khet ke jong pa jonga ma nga shong lembat nga or ke khet ma un shong lembat nga lo ke khet jonga ko ma ngar wala job nga shong lembat ku pa jonga lo ke khet jong ko ma kani ke de ga bai no fi u jisu ko ngi ba ba ngi shakri ngi de ban tip ba ka don ga bai no shakaman bi shakri u play la phim tip ya ga bai no ka pelong I phi ba pinam da so na dan teng teng isa kwa bai nong ga per thei ru dei bang me yo I ta bai nong ba don chapneng
Jisu ni abu Quran ni Quran sepang kita ke por ka ba on mo on ya lamingi kita ke jaka peneng ka mangin syong ba tu trai chunam ba den ta ka dawla ngi tip ya kata ka pen sngot na ngi wa ngi sha jing ero ngi ni shakri namar nda habangi poy ga jaka ka ba ngi mo nda habangi poy makana ga jing enre haga ta gisni ni tip ben ngi ni o ga bai nong no trai ba ngi ni o syong haga cat ke jong trai ran kat ba trai ngi ma nong ngi ni o syong mong an ong ong shong lang bat nga ga khet nga ka mun dim ni shong ga khet ga jong Jesus Christ hare ming ni shong ga ta ga jaga ga ba u jisu don hajan jong Jesus Christ nak ta daw ka dei ka bainong ga ba snut na bang ni shong ta tang ba ya ka ta ka bainong u ai tang ha gi be job fi ni ge jing job ken ma ang u taw be job ang so ta na ba ta tien how taw be job u taw be job ka kren shapang ga jing long man sim jing long man sim ga be job i da pikiran bahai ni ban ang ban long long job kala sitom la da pim so thoi tin ni job play re kan ma bible ko ngi ngi long kham krau ban yo long job balai na bar bo chisu la de job e jing ya ba ge jing mi pa ban ula ai ngi ni ko bor jong ge jing mi pa ban ngi don ha ka do no jing ngi ge jing im jing ngi don yo man se mo khoi u ba pen mi pa yo jisu ni ge ba ya u don ban ngi ang ko bible shi ti shi gi nong rom nong ba pra ba de ni ta ka daw nga kwa ma ta ge sngi ba habang keren ni ka balang ngala keren adu laipan namar beli keren sibun ki bakrau apa ni ka balang ye ki ba namla bangan shu keren step but ngakwa ba pin shai meta gesni ba u play kwa ini bangin shu kelas ai na repeat biang shu bangan pin kot u play kwa ini bangin shu kelas ai na keren ni fi ni ka po check ba ba yo ka shu long ai fi u ngakwa e bal phalong ka ba yap ai ba ka ba kriat lani ka ba shit balai u ta nama play fi ya kabala krian ujisu ula de ban le ye ula ma ndrei lada kriat e mi shit to kala shitom ubul le no kaba mut ki pri kila shilong kumto hi kala dan to ki jing snow piang ma kilang complacent kilang ki susuk bay to snow piang bay ba ka takade ka ba tam haga jing shakri play pitip lada bi snow piang pimyo e shu ba thamai no play pim ju yo ngadang mut ban kran ne kata hagi ni singinu ngide ban nang ya ka ban pentli la ga jong jing em la ka por ban kan ther lut na ga jing em jingi kum yo khiyo kum yo khra ban pen khoi lut khana mangi la ban the da ko ga ba khoi mana ka por de la da kham dan jaka ka dan da ka ba adap lupa ka bala snow biang ka bala long ka susah kherdong to ka ba bandi rum long show kala jebo tang spun khi kala mi na po u blay kwa ngom kata vi bon sen ni shakri blay ni la shu sa khardong kala shu long bai tum to adu ba bandi rum long ban nei e rum long taw ba ka shu don yang to tingim kwa kum kata ni kwa ba habangi shakri yo blay ni don ka ban nang ban pen thli ba ban ai lut ira ka jong ka jing man thrang ni e ba thamai no blay de tong in duai bo blay un le e ka ba crown ki jing em jong fi lum ba ni jing i kai ngala pen kut no meta gisni bat ngada ngej bakini ki nyau tu lagi balang ke mga keren sipi kila along ka jingir ku kraw le si fi bat yanga kala along ka jingir toy ku kraw no mar habang puli bat habang keren sipi kawan ra ke jing shay yanga ru kawan ra ke jing snotanat bangan shakri yo play bat bangan yo iba play ang ini di message mdai na ka bata kitu ki balang ndai ini ka message ka dai nam ta jangi ini singi ki bakhat do jisu bu khrang ini kitab jingpen pa banduk keren shengi ki ba shakri yo blay agini gisngi tenga ngai pila shai ngi let no ngi tuai bat nga gani ko por kumbanga ong shisien ni fi ngala keren nadu usdang ba pinda puli ya gani ga balang kini ga balang bronyo tele ki don la ka jong ko message ka ba kodor ya ga jing em ka jing ki ba ngai yais ngap la da fi don por play chimot ngap ha kidan laga jong ka message lani laga jong ka khubor bala na film lang kini baro kini ki khubor ki dei ki khubor ki ngi don ka man yai kran ba ban yai kran hadu ka jingwan ka jong turai tetong ini tuai no bat nga kini ka por nga kwa ba kat bangadang tuai pinong try a play jonga ngam kwa ngan sulong ni amlong rukom ngam kwa try bangan susah nga kwa bangan ngau shir ha bangan kala ka bamat banganum sha ibe men shong na bar try
ngakwa bangat khat yeme shapo jong ke yeng jonga shapo jong ke jing em jonga shapo jong ke jing shekri ke jonga tang ni tuai ko pa ha gani ko por play ngat up ke jing ngongo ye ke jing crowd jome ngatip melong play pa ye ingi me sneng me sempat me ai la dingi but me kwa ingi bangin dan ke donot ke bishiram me kwa ingi bangin dan ke jinget ke bala prang me kwa ingi bangin dan ke ta ko hok ke jome try ke bangin shim de ke jinget Bakwa ingi bingin dani umen simu khoi uban pensle uban pli ki khamat bakin chaben sim bangin yo I bakwa ingi bingin shania agus pa ken troy bakwa ingi bingin shania agi agi troy mem kwa ru ingi play bangin ya bangin sha agi jing pen bet pen agi jing pen igi jame ngin ko ngo kum ki khon hab me sneng me pen ingin pediang troy play bi et ngatip ko pa play ngin bu ime shbar aga jing seng de hab me tiet troy ngin play bat ngin pelong ime troy jung jing shakri play gi jing bat ngada aingu ime medan ke bainong na kemental jengi hagere ke sngi jong jing rong no atrai medan ke bainong ye be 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 atrai ko pa mena ker khui ni ke brio baro ibe yo sngaw ni ke nyau tli ke balang ye ke bangala kren kham jrong atrai bat ngada nget kanong ke jing men toy ke kraw ye ni ke brio baro ba mena yo lot ke puro hak kerteng ke jong chi sungi tuai amen bat amen bat amen to bleng ker khui pi ko bleng